Kajing pentip basungsi ba wei na kinong sumar khasi ubala juno senyang syaka imlang kasalang lengba ki kam ai kembat ki jong u uni urang ba ubala tip kerteng ubantai scam tham ubala jukhot i uba break uni urang ba ubasong basa hasinong nowet yamenta layo jingtip ba hapo katha ni la du no yau ni ushandu uba ka imlang kasalang ka don kam e yau ka jingdu no yau ka dei ne ka janmit jong ka arpuai tarik urisau arjar arpusan bat kat kum ka jing yathu jong ki bahaying laong ba ya ka basa ka jong u on le buram khadu ha ka por ar siteng no phaisngi ha ka arpulai tarik urisau haulum jingtep jong ka bri jong ki bahaying hapo ka sinong nowet ki bahaying ki la pentip ya ka khubor cha ki paralok ki parajor ki balaya ithu ithau bat uni urang ba ka khubor snolem na kalyang ka TJ News kalapha syaki bahaying hasem to ublein pentengan yapi kum kaying kasem kabajenjar hawat dang lingka hapra dang lingka de kiwat kisom